narum payu neoskum ka channel nam ta ki padba ka briu nyotar Katkum ki khubor bole ulum ukhna ubadang khat wais nem karta ulanya ya kali pick up jong pa jong u habaula lej ban tenra ya ki budhes mong ki ba ya kejat ha Thailand hakaba layap hadu khandai ngut kini kimong katkum ka video CCTV wala ring haka artarik jong ne bana ka por kum ba khat wai beje poster lai iru ya ka jingya kejat kini kimong batru bakila phong ya ka jan jong umso batru bakila syak tenra haka ni ka kali kal penher bha kaba lakiu syarut surak pat kabala tenra ya kalenti ya kejat jongki ki basyak tenra kabala yo iru bakila sit syabeneng kani kala jia ha mukadahan kabalong kumbah 140 kilometer nanong ba Bangkok u governor jangka Mukdahan province u Vorayan Bunarat uloong badan life sangut ki budhismong ki bayai kejat syakawe ke temple ke badan ha ubon Rajthanthani kidur ki bami nakani ki dai iya ki breu ki bathi ahmadan u Bunarat uloong basangut ki layap ha ka jaka bajia kat basangut pat ki layap ha ki hospital ha ka balaingut pat ki lamen sau johor ba ki pulit ki laong ru bauniu khna ulanya ika kali klentip ni yokbor nakakmi barukupa jong u badru ulanya ya ka kumba 10 kilometer shwaban tenra ikini kimong ki budhismong ki dei ki ba da khengkor bha Thailand hakaba khandai pulai persen ki bot ya kani kaniam bonsin na kategori ladan ki sign ha ki surok bat ki kalipat ba ban ai jaka syong ya kimong kumju ru ki long kemi ki bapun khun bat ki bala herta